sisin ha kawe kapor ladon kawe kalong kumi bat kadon tangnya uwe ukun sindrang ubadang si peusnem karta ulok jongka ulakhalat nadu bakadang red ukun kumta kani kalong kumi kalahap bankit ia kalengkor kabakia ban pendap ia kajingdon kam haying bat khamtam ban pendap ia kajingdon kam ukun kani kalong kumi ka ithe mensimbha ya une ukun namar ma udai tang marwehi ka treistom manla kasngi kasya ya kasngi uslap tang banyo pan penbiang ya kajingdon kam ukun kat banang me kisngi une ukun ulnangsan bat ka kemipat kelas dangno lakarta bat sedang tlot laka bormet kumta namar balas dang tlot laka bormet kane kalong kumi kamla syu ban letre haman lakasngi bat kamla syu ban penbiang baro kat ya kaba ukun udon kam kumba une ukun ulanangsan kijingdon kam jong uru kilanang dawa bat khamtam namar bau yade parlok balaki khun ruspa uikwa bat ibang kat ya kabaki kiyo bat kile kumta hakawe kesngi une ukun uong nyala imei mei pan ai pisa yanga kumba arajar tengka ngadon kam ban thet jeng thet kakami jong u kalong ta khun hadu kata pipan pinthit ayu uong yaka nganthit sopti nayo ka ong u hongta khun pechne philayu im ta bangam la shu pandik trai haman la kasngi kum hakipor nswa bapidang red tesheno nganyo ban ai phi kat kata khun ladai kum hakini kisnem baladep bangadang la bandik trai haman la kasngi ngan la pan ai bat ban penbiang kat yakaba pidon kam khun ngakwa epi khun pan sngew thu yakata kakami jong u ka ong ta khun wat pej yaki khun ruspa bat wat pen yasrim bat ki daleleru bat hangta ka ong u to sim tangkane praspa tangka hnrei une u khun hangta u ong i mai ngam tre ladapi ai nga tangkato baru ong be hangta ngam jupan pisa na phi mai bat dekane kasin nangkong nga bangan pan pisa na phi kumne tibalai pisngaw benot bat khamnap yenga ukhun pamarwe jong phiru kakami kalaong khun ladanga ip kumba philakwa tenginam dapsu panyabam hakani katayo ka ongi u khun tos ngobhas ngothu yaka ei bangala kran nyapi omdei banga khamnap omdei banga benot ndrai perkat khun ba dei tang mangahi kanong penme banginyo panyabam kumne matru dei tang dakaba ngasulik bela pat kibru teseno nganyo pan ai pahu iphi khun kakami jong u ka ongta tos ngobhai sha khun dangala khambyang kacha katrai ne dangla khamsngau khlan ban liktrai ngansa aipat kumba philakwa une ukhun hangta daka jingdom uong nge emei to kata kalabyang ni kajing khapnap bat uphet no hangta kakami bapli kachau ki ummat hangta namar ba ukhun sngew thu yaka ei bakala kran ye u